Don banot ban plet ya kane ka medyap balalap shispa snam mensyua. Kijing lap saudong ki medyap jong kinong Egypt kiju penpau ya kijing tip ki bakongsan syapang kariti dustur barim. Teng-teng kadon kal ka basyirkai bat ka bapla hakikana ki batap ya ki piramid ki baklanbor. Kabanang penjur susu ya kane ka cingkwa tip kalong kawai ka mumi kabala rem taki hajar snam mensyua kabala khot paciri kabala khodro kum kabashiri kabala lap dau Egyptologist Howard Carter hakak syaj sim hakas nam khat khandai spa khat khandai Carter ulalap ya kane ka mumi lai snam mensyua baun sei ka jing tep chung sim Tutankhamun warlalap palat shispa snam mensyua Henry Don kinong wat benia ki banot ban pli ya kane ka mumi hadu mentah kabai kumba kalong kaba phla laong ba ka mumi kade jong usenrang ubalaim haka juk Ptolemy kata hapadang ka spa snam kabaar bat kabalai haswa ukris karukom penlong ya kane ka mumi ya kane ka medyap kerpang kaya perbak libak nabaro ki bala penpau hadu mentah nadu kijing pen itenat hadu kidur bakerpang balasna haka kemat ki besriem bat ki piramid bat kajing pen baik benia kabajeliu kalej haka jing pen wandur kabajeliu bha hadu mentah ya katai ke medyap kabajrong san phut siteng laskan ling baki x-ray bat di kijing tip ki bakung santam labu ha kijing tho ha kane kerukom henry ya kajing tablinan kadang sa klem dakta Don unong wat benia ne ubanot ban plit yaka hadu mentah nabala penkre ne syahikai ban pli kene kemumi kabapla namar ban penia so biang yaka kalong kabae hadu kata-kata ka Egypt Museum ka kedau ha ka website jongka katkum ka jingmi na ka jing page benia yaka x-ray kane ka media kade ka jong ubriu ubalasan laga kerteng jong u kabala tho kerke laban pule kum upachiri ne unenu kajing batai karanglong kaba klem tikna susu ulaban ram karendang kabahe bat kabala panon kam dak batap ya kesentur jong u kalong kabala thau nagi katto kane kilan jong ki mau kordor bat ka kanthop ya kijing dang ki badon haka kli falcon ka apron ka batap ya kamet ka pen i ki dur baper bala penben hakikot ling kedop khamtam ya kamet yap ka bala thia ka jing thia bala ker saudong da ki blaiken thei ka Isis bat ka neptis bat ki saungut ki khun senrang jong horos khadu ka jing tap saudong ki jan kadon arteli ki dur jong blai tep Anubis